Yero itrai se sin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong uji su te la slem bha ngak lem yo ban le ka video ka balong marwe kumne han re la don hi ka tuk ane nap teng jong pi ong ye nga ba sngo bha se kong le ka video ka balong marwe ngi kham sngo tenat ban ngap la da pi kren kumne marwe te menta ka sngi ngan chu ai kat tuk ane ki jing kentu te ngan ya le hi kat pala man penhun ya pi bangan le ka video ka balong marwe te ke ka banga kwa ban kentu ya pi ha ka ni sngi ka long ba ki don bon bha ki ba ong nga ki chi kai jong pi te kong ki long ki ba e palat na mar pi strict palat te hen renga kwa ban ya tho ya pi ba la da pi kwa hi ban mat ka jing sup ka jing kmen na du nang ne na khandau ba phin yo ba ka ju ba phin yo ba ka jing job ha ka wei pa wei ka jing tan jo te pi hab an ko ngo ya ka e ka pangala ju hi kai na ko ka por ko ka por ha banga strict ya pi kamut banga pen sniu ya pi han renga strict ban pen bha ya pi bat na mar ka tin ka jong blei ru ko ong ba la da pi e ya nga ki hukum jonga kim long ki ba khia than te nga ru nga shem kum ta hi ba ki hukum ki jong blei kim long ki ba khia than bat ha bangi sngo tho bangi long ki priu ki ba tlot ha ka jing long man sim ka jong ni te ni hap ken man le kum no man pan bor no blei ni hap an pan bor no blei ya ka jing tlot ka jong ni ha renga kwa ban ong ya pi la dana preng jong pi baro pi long kita ki bala ko ngu hi thek kom bangala hikai na du ka video ka baning kong hadu ki video ki banga yai beteng ban ai shapi kwa ban ong ya pi pin long ki nong job na ka wi ka por chi ka wi ka por pat on penjanai ya ka jing shakri ka jong pi nyau snem pin sedang ban yo ki ki ba kraw ba pla ki jong trai kat ba pidang sedang ban shakri ho oi ha ka ju ka por pin mat e ka jing tunjo pat ha ka ju ka por hi pin mat ye ki jing kur khu han re kat padang ya ki sngi ka padang ya ki por pin dang sedang ban yo ya ka jing et ka jong ble bala penjanai happy pat pin sedang ban mat e ka jing suk e ka jing kemen te de na ka daw nga kun tui pi lang baro ba kumbang ala kun tu ha ki sngi ki por ki bala let no ba wan na miss ban pet ye ki jing kai ki bang ju hikai na ko ka por shi ko ka por ba bala pet ru wat nong long wat nom long tang kita ki nong pet la ni kita ki nong snap an re to long ru ki nong le bala pi le pi ru pini ya na ka ju ka lenti ka banga nga ya ba nga dam da ka jing sok ka jing kemen how try te la da pi ru pi kwa pin long ki nong job pi kwa ban yo ka long yen ka long sem ka ba sok ka ba kemen pi kwa ban yo ka met ka ba ko ka ba khia te ye le ban ko ngu ya kom bala hikai pi na ko ka por shi ko ka por te fin yo shi sha ka ta jing so ha banga pet ha ki por ba lockdown ki pon ha ki ba pet ki jing hikai te han re ha banga pet pat menta ngai ki duna te han re la dang perkhat pat ha ko ka liang ngai i ba ki ba bon hi ki video ki jonga ya ka shi hajar te om juduna hi kat tu kat ni e ki baduna ki video ki jonga han re shi hajar te om juduna hi te nga perkhat la dana pring ki ni ki shi hajar ki ba ju pet bet e ka video ka banga ju hikai na ko ka por shi ko ka por la da ki le ko bala hikai but na i wei pa i wei i bala ju pet bala ju le te nga ngat la multiply shi sha ya kata ka jing roi ka ba kinjaman sim la pen roi ke hima ka jong uble la da shi hajar ngut ni don man ya treasure ha me ka kam ka jong uble la da phi ko ngu hi kum bala hi kai te ngai ka jing kur khu ka ba kraw kan long te ngas ngok men na ko benta jong phi ki bala yai ne na du ka por lockdown hadu menta ban yai pet man yai snap e ka jing hi kai ban ai ba phin long kita ki nong pet bat ki nong le bat phin nom du e la ka nong to do ble yo ban kur khui phi na ko ka por sa ko ka por te nang ni sha khmat ngani le ban pen hon ni ki request ki jong phi ki ba phi pila request nga ba phi sngo tanat ba phi bangan kren kum ne para maroi ba phi to ble ka jing su yo ban kur khui phi lang baro ya ro itrai